aingo yo blay na kabenta jikerku baro ya kibau blay ula kerku yangi lamba kipor baro aingo na kabenta na kajim kabangila ban ring bat penyaman sim ngila ban saki na kawei kasngi skawei pat ya kajing iet kajong u bat kerpang ya kana kapor kabangi yo ha kabanginya kren bat ngenya phliu jing mot na ktin kajong blay ting ai ku blay pi wei baro kat kibala banyu i ya kana program kana kapor ngai ku blay kerteng ke batiang tam ke jong try jong yu nong penem jong yu Jesus Christ mga kermen scam bakat bangi ya pelut por ka jing pule ai bayangi on pensan ha ka jing syampang ha ka jing ngam jelio ban soto ya kertien ke jong blay bat kham tam ya ka jing day badu blay te to blin kurku yangi wei pi wei kat bangi pelut por ha ka ni ka klip mat kat bangi keren syapang ka jing ngai Kristan Kiran shibun ki jinget Kristan ki bas ngotenat hrei ladangi pe karan ka jing hikai kaba ngi i bakalong hapedeng du ya kabalong ru kanongrem jong ka jinget ka jongi bat menta ka por ngin ya pule syapang ka bor jong ka jingmi pat ka jong Kris bat ngilapoi menta sekalong ka pra jong ka ne ka jingi pule ka ne ka sub school ha ka ne ka sipawas nem ka jongi bat ka topik lain ka subjek kade kabor jong ka jingmi pan ten ria shwa banginya ya chaprang nginya kerpat shwa ya ka jingalam ka jong blai lambau mensim bakoi lamba ka jing duai ngine duai na kapor kukpa jingi bahabneng aingu na ka benta ka nikalat ha ka bangila ban yo sesien ha ka banginya wan ha ka nikaransan banya pule ktien ka ba em ka jong me bat kham tam bangin yo sngau ya khubor ka ba medan ban kren nagabenta jongi nagabenta kat kibala banyu i kan kapateng bendri ko jongi menta ngi dua ngi kerpat ke jingalam ke jongme lambau mensim bakoi kenang bakawei pakawei ke jingi kren ka wei pu ka kantien kan long kantien ka ban kentiu yangi ke jinglong ka bakan jam mensim kerku yang ngilang baro kat bangi syak skor ya ketien ke jongme keteng ke jong Jesus Christ ngi dua amen ngi so kemen hana por bangi dan rengkat bat ngi ngapen itu ngadi alen nang dok maunai bat ngidan i pastor Ronald Andrew Walang iban yarap yangi hakaban sutu sepangkan gamat ya ka ba apostol Paul Ukran haka city ka ba tho haka city nung kongkoren bat ngi nepet kambanya bha ya kan nong ka ba khatsan jong kan nong ka jongi kani ka dei sapang ka jing banjor ka jong Paul sepang ka jing mi pat ka jong Chris haka por ka ba Paul tho kan ka city kiran shibun ki bangai hapok ka balang koren ki ba question lana ki ba don jing artatin but ki ba kentat mardoru ya ka jing mi pat jong ki bayam tena kata kadau ngi i bawa apostol Paul upulot ya ka benta bantho bha ha ka bai dei kane ban batai baka jing mi pat kalong ka nongrem ka baskem lana ka nongrem ka basisha jong ka jingai Kristan te anhabau apostol Paul ubatai chpangkane shimla penjubor lane ban penkongu jubor ki hrei udah kwa ban tho akarukam ban penlong iki bakin perkhat ban penlong iki bakin puson balada ukres shimla mi pat ke ke ban jia ya kata ka jingat ke jongi ke ban jia ke jingalap ke jongi bat kum ta teter ka babu ya kini ki para bangai ka balang koren bakin perkhat kin puson temen tang ni pet la sei ki katto ka ne teliki jingkeli ya ki bangin sepet na ktien ke jong blai but ngin yo iru ya ka jing pensai jong ka Bible ha ka bai dei but ka ne ka hikai ka bo Paul u hikai sepang ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ka balong ka bor jong wei po wei bangai lesinga kwa bangi pule ka ne ka city na ka nong ka bakhat san nung kongkoren khat san ka khat ka bakhat sau khat nyau kong rei la da yo Chris shimla pen mi pat te kumta ka jingalap ka jongi ka long ka bale no ai bat ka jinget jong phiru ka bale no ai nalor kata la syamru yangi ki sakhi lam ler syapang ublei nabangi la ya phla syapang ublei baula pen mi pat yo Chris ya ubam shimla pen mi pat lada kalong ba yaki bayap on am pen mi pat namar lada yaki bayap on am pen mi pat te yo Chris ru shimla pen mi pat te lada yo Chris shimla pen mi pat ka jinget jong phi kalong ka bathala phi dangsa hakipap ke jong phi
te hakabai dei bakaneng i kumba kapau baka balang koren ki kapto kan ki dukat balang ki don ya kajing bom pat la ban pediang le ban ngai bat ki kentat le se kajing sha sepang kajing mi pat jong ki bala sius pa lani kita ki bala yam te ngakwa bang nyepet yang por ia kan kamat ke balong kajing keli ke bang ngakwa ban keli kan por i pastor babalei ka jing mi pat ka jong Jesus Christ kalong kabor but ka kata kabor jong kan ka jing mi pat ka jong Christ Kublai shibon Pastor Allen ya ke jing lam perang jong pi agane klub mat kat bangia pulih jing tho jong Paul sigidong koren bro shi quarter ngia pet ya ka shi thi bening kong mat ka baar kandiat ke background shwa ngini let sta ka benta ka long ba ki Kristan ki tu ki por ki don ki bawan na ka jinget Jew ki bala la let se ban pen shong nong rim halor ka ne ki jing hikai ka jong Paul rai hapdang ki Jew ru ki don ki to ki bakat to kat ne let se ki bam nget na ka jing mi pat lar pikat mau ki sadusi ki dei ki jat Jew lan ka kan hon Jew na pedang jong ki Jew ki bam nget na ka jing mi pat pen kan mau let se kat to kat ne sen ba ka Bible ka pensyai halor kata ka nong rim bagi ki nget na ka jo ka por ki don ru ki Kristan ki bawan na ki pagan Greeks lan ki Greek ki banget ha ki blai thau ki Greek hi ka Greek mythology kam nget ha ka jing mi pat ka belong physical dai na ka ne ka daw ka don ka jing artatin ka don ka jing keli para apostle Paul hab ban tackle ya ka ne ka issue ka jing keli ka papikali hang ne ka long ka kata ka bor jong ka jing mi pat u Chris kabor jong kajing mi pat u Chris kasyong hakata kajing pendep ya kajing kular namar lada u Chris shem la mi pat kuma apostle Paul kran kita khat khat nhau khat sao do khat nhau tarmut kajing nget jongi kajing lap jongi ka gospel kalong le no kata ka de ka bu Paul ong rei namar u Chris la mi pat kajing mi pat kajong u Chris kibabon kibre kilay ingin sepoy sakta ka benta kam shibet kibabon kibre haba kilayo kajing mi pat kajong Chris kata ka pentik kana bat ka pensisya baka ka bu Jisu u layat hu lupa ka baki nong ya tu lupa na ka testament barem kilayat hu lupa kala jia urlong bat kane ka validate ya ka gospel kajong Chris ka gospel jong kajing penem today na kane ka daw ngangas ngaw ba ka kane ka kubo jong kajing mi pat kalong da shisha kabor kabakraw. It is the power of Christ through his resurrection. kumlai shibon pastor te ngi so thu hang ne ba kani ka jing mi pat kam de tang kamba reya ki banget kalong kanong rim ka ba pen scam ya gospel but habangi i bo Chris tang bo yap ri mi pat tingi i ba kani ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ka pen i ba ka gospel ro ka don ka bor kena gospel kadon kabor ban yalam yangi syuta wala ban penem yangi ban penmi pat ladangi ngiyap syua ke jing wana sin jung kumlai shibon pastor nginya le se kam jelio khandiat manta balai bakane ka jing mi pat ka jong Chris kalong ka badon kam hadu kata hakabai dei ka jing penem ka jongi bat habangi pet ikane le se kamat mo Paul daladehi ula ai ru yakini ki kapto kan ki sembo perkhat bangin skotu na ka jing na ka ba Ukraine ru chpang ka jing ka jong ngaku am pulih na dekat ka dekat ka ba khandai ru chpo nang kong koren khat san khandai chpo apostol Paul wang namar ngalong ubaret tam na ki apostol ubangam long ubadai ban khat yanga u apostol namar ngala be ben ya ka balang ka jong blai henry da ka jingai u blai ngalong kani ka bangalalong bat kata ka jingai jong u kabala ai hanga kam shim lalong leno ken ndrei ngala 3 minute kham tam sikat de banye ki baro te pen ban manga ndrei kata ka jingai ka jong blai kabala don lem
bat nga te hang ne ngi ba apostol Paul ya thu ba menshwa ulalong unong penstom ben jaga balang bat ula shimla penkrawel de ula shimel de ba udai ubaret na kita ki apostol baro baru ongru bakade ka bor la ne ka jinga ke jong blai ba ulong kumni kumba ulong tika ka jing kali kalong hane ka por kalong balai ba ka jing mi pat ka jong Chris kalong ka ba kongsan kat kum apostol Paul ka ba kongsan ha ka jing penim salvation kat kum apostol Paul Pastor Allen ladang ipet bah gadakot bekandang tu Apostol Paul nyawi lade kumutaw apostol berit tam hoj usngot ho ke jing klot ke jing duna jong u rela pipet ke jing khot ke jong apostol Paul ke jing khot jong blai apostol Paul kawan kam hadin mula det banjit yaki senran jong u ki bolong ki apostol ne piken mau ha ki gospels u Judas ulalet men penyap no ilade bat kila penmi pli penmi bujili do way par apostle apostle Paul nya wila de ku mutaw berit tam maru de way ni bakat do tam ban poi sta kerdan jong ki apostle ban wan shane ka jingkali jong pi balai ba ka jing mi pat ka jong Chris ka long ka badon kam ya ka jing pen jong ujat ben reu ba pop ka daw ka long Bau Apostle Paul smut ho baka datang da kajing IA jong ublay bangila banyo yagalat jong jing penem tilada Apostle Paul ukren japang kata kajing penem bat uta ubala ban penem yangi lada syam lami pat tarmut kajing kam kajong Apostle Paul klalong kabeleno so Apostle Paul smut ho bahaya kanika jingmut namar baka don ke evidence namar bakadon kesabut ba ujisu lami pat takadaw mangiru ibelahap siya kapop ngiladay banyo mat ya gajing yap gajing penyaklat no nuble Henry namar gajing sius pat jong Chris pat ngiyo ya katagalat a chance at salvation kumong pareng kuda shuman pastor bat ngi yang ne ba lesing la ong ru ba ka encounter jong apostol Paul ba ujis Chris kade hadian ba ujisu lami pat Adin bola let sebenarnya. Di malam pat kadehang ta. Bat kane kadeka kalong kan nongrem ka baskem ka sakhi sabut ka ba apostol Paul Ukren namar ku mai pasai ong ba usutu ya ka ka ba ya Shem. Namar ka jingi Shem ka jong apostol Paul ka hadian ba Jesus Christ ulami pat. Ba kata ka di ka nongrem ha ka jing ka jong apostol Paul. Ngan suban kan niat pas Allen hane. Kum ba pi ong meneo apostol Paul pen stamben. Ya ki Kristan gitu kipor kimpat khot ya ki Kristan ragi khot ya ki Hebrew jong kelenti lane people of the way Henry haka klub mat boya kendo badu jisu tu jingat lenti ban lek pencita mi Hebrew rekat bodang yat lenti Damascus ulasha penmatla bad hadin boya kendo badu jisu long convince ba une uba apostle Paul nget hak beningkong udai uta jing syawala ban aya uru ya jing bam jukot Hublai shibon ngatrai nganget skamba kasai but ka ke bau Paul Ukren kalong namar kadon ka jing yasham bar ka jing sothu ka bajeli ka jong apostol Paul ka Ukren ka experience ka jing yo mat no te nakata habang ipech pangkan ka mat ngi sothu ya ka jing mot ka bajeli ka bau Paul Ukren te don ki break let's say don ki balak ban keli ki ong hatu kan ka jing mi pat ka jong Jesus Christ kan ka jing penyai ka jong blai ka dei ka bau bleu la de bu na du nengkong ne ka dei ka plan ka ba shumi rengkat akan te ka testament ka batmai let's say don ki ba perkhat bakan ka jing mi pat let's say ka mi ha ka testament ka batmai ha kendiat snem ha shobu Jesus Christ on sasak na pna bat kumta teter na ku apin penchai pastor hatu don ki sakhi la ne ki jing tho ha ka testament ka barim kiba pen hangi bagani ka jing temu let's say ka dei ka ba kawan sendet ne ka dei ka jing temu ka bala don lupa okay pasal Allen la ngila unya pule kat tu kat ni record ngan syapet kidon la kumno kumba khatsan la ne ar totally ki direct reference habere ba jing tu lupa syapang ka jing wan ka jong Jesus Christ
Shapang kajing im jong u kajing yap jong u ba kajing mi pat ngin sia pet kat tu kat ni la se lai south league record ban pen song nong rem kan ne shwani ya chakmat na kwa ba pen so wa puli lam isaya kelenong ke ba arpusan ba record ba pra Apsan pra tang bule. Ulang nguit teli kajing yap junam. Deu try ublay unyat no iki umat naki khmat baro bat kajing kran ben yu pat lang jo un shim no na khando baro namar utrai ula kran yaka. hang ning yu i bu isaya ya thu lupai kata kajing nguit no ya kajing yap nei kajing yap ka de kanong shun ka ba khmat jong pat ben reu ubla hap shakapop thang ne u isaya ya thu lupa shapang kata ka bu jisun sale tonya pai pat sha isaya san pulai shipo kan ne ka de kalenong kabingi khot yaka messianic chapter bat ngin shupuli tang ka khot be shipo isaya san pulai shipo let's say shipo wat kat way Shpok away. Pan ban utrai ulaman ban penluet yu ula pen kuslai yu haba men penlong ya kaman sim jong kajing aingu namar kapop. Unyo ya lau sembai un pen scam ya laki sngi bat kamon utrai kan roy hakti ka jong katway. Unyo ya kajing tray shitom kaman sim jong bat un penhon da kajing tip usyakri bahok jonga on pen kesan ya ki babun bat un ba ya kajing bom hok jongki kumplay shibon hang turung yu i balaya thu lupa shapang uni unong pen im ubangitip leng ba testament bathamai bulong Jesus Christ uta ya uba ublay ulapa syagane ka pertai na kabenta kinong pop kumapi mga ini pai sa kaway kabenta ini let show saya kelenong ban riu khot bening kong bat baar si Andrew kalau nang ba dekat ke banan kong ba ba oh kong kum ni ale yang inya pai sutrai namar ulatar de un pen khia yangi ula syo bat un sop span yangi andala arsngi un pen empat yangi haba laisngi un pen mi pat yangi dengin em hakmat jo okay kanel kadai ka parsi shapang Hosea hang ne Ukraine shapang kajing pen im jong ki kon Israel reng yu i bakadon kajing Israel bat kajing yap kajong Chris ne udon udon hapo kajing tap bat kasing ka balai ulami pat tingin ni pet stang away ngim don por hiban ya pet bon palat job kelenong bakat kandai arpusan hado arpunyo hang ne ujob utikna ulong shy but utikna ba Jesus Christ unong pen im jong im apsan arpunyon deh hendrei ngatip ba unong sius pa jonga im bat ba un yang no ha ka bakhat do akhando bahadien bala penjot no kumne ya ka snap jonga penban nala kado nganyo i yo blay ya uba nganyo i manga hi bat ki khmat jonga kinyo i te uwepat ki khlai jonga kindu no hapo jonga okay ujo buang ne gini kentin bo nong pen im jong udon bat ladu nong pen im jong ujob im bat udon unong pen im jong upol ru ulami pat unong pen im jong pi bat jonga kat kum ka ktin naga testament ka berem kaya thu yangi ba ujisu lawan jang ni berthai ban siu spa ki pop jangi bat dag jingmi pat jong kapentikna begitu baro kiba nget ha kenyo jing imbam jukut kam te pra banget la kata ka de ka thong renga nget scam away kristan wa kambu long kristan de tang kristan seven day adventist de no kristan wa kambu long nong bot jong kris nget ka ne jing nget ma ka ne ka de jing kai tan rai ba ka thame jong jing nget jongi pastor Alan Tong in pet kendiat apostle Paul ning kong koren kala nong bakat san ka khot ka bening kong haduk basaw Ukraine chapang kita kijing tho kijing tho yu hang neu ong lane u shonjur ya kijing tho yu hato kadai ka testament mai na de testament barem na
Tang chu puli tu ki khat Tuan pulih. Dia ngapen tip hapi ku perbangai. Ia kata gospel ia ke bangalai lap hapi. But ia ke bapi lap pediang. But ha ke bapi ya yang ru. Da ke ba on pen ia piru. Lada pi bat skem ia ke bakum no ketien ngalai lap hapi. Lemda pilangai leno Nama ngala IT pateng hapi ke banung kong ia kata ke bangala pediang ru. Bau Chris ulayap namar ki pop jongi. Kat bakum ke jing tho. Bat balatep yu. Bat bala penmi pat yu uru. Ha ke balai kat kum ki jing tho. Inang chu puli tu khat manen ne hadin lais ngi jisu lami pat kini ki jing tho ki bo apostle Paul ushon hang ne khat ka balai ne wong kat bakum ki jing tho ka thau ya ka hagi sngi jong apostle Paul pat don ya ka testament ka barem nama dei ma u hi jing sha ba tho kum ba khat saud li city ne ma benga ka testament ba thamai kum ba khat saud li city tho apostle Paul tekat akan ka por ka don tang testament ka barem kitu kita khat bengidang shu puli mane ki tho shai ya ka ba testament barem kladap ban ya tho lupas phang new grace apostle Paul hang ne ka khat basau ong har khat balai basau ong ba u jisu ulayap namar ki pop jongi kat kum ki jing tho la tep ya uru kat kum ki jing tho pala penmi ru ya u ha ka singi ka balai kat kum ki jing tho kalong shisha ka ka bapen sme ya donut jonga unong tho ubatbit ban tho uno author la neu real start la neu bril la seu badep ya ka degree PhD ta ter ula ban tho ki kot ki sngot tanat hanrai ban tho ka ni ku kom banado ka jing yap hajing sana do ka jing kha ka jing long samla jong Chris ka jing yap ka jing tep ba ka jing mi pat na dong shadong ka Bible la da bani thul pa kam dei ka ka bla bu re re ka dei ka khubor ba wat ki apartment ki la shem ya ka kum ka khubor ka ba ka gospel no ka dei ka khubor jong jing kmen ka khubor jong jing pen em Kublai shubun pastor te ngai skem bangi sotu ya ka mat ka bakong san hang ni. Bagani ka jing mi pat ka jong Jesus Christ kam dei ka bala shu pen mi rengkat atas siman ka batmai lan ya ka por jong kal jing em ka jong Jesus Christ ndrei ka dei ka bau blei ulada thmu nado ka basdang bara ka jing sharada ngi pej bhai ka Bible ngi I ba blei uda airu yakini ki festivals yakini ki jing le niam bagi khun Israel kin le no snem show snem ha ka jing sha ka jing mot ka long bakin pen kre ana ba une ukhon lang bro jong blen wan bakal long kaji penkre hendrei ke bangi ipat ha Bible andala poi kata kapor kim semna itu yauta upaki kila irwai ki yauta upaki kila ngai yauta upaki la ap kmilti ki kajat bener Israel kam semna itu mo te ke bangi I kamat ke basai ne kolong bayakane ke jing temu ka de ka bala temu tau blei nadu ka bom juk nadu ka basdang ka jing sha tengah kuat bangi pet pastor let's say chaka bentar ka ba khamlong practical hang ni balai ba ka jing yalap bar ka jing ngai kajong apostol Paul kadon jing day but kane ka jing mi pat kajong Chris mo aku apin pencalem bali baka jingalap ha kajong Paul but kajing kadon jing day ha ka bay day but kajing I kajong Paul kajing sotu jong Paul chpang kane kajing kabor jong kajing mi pat kajong Chris apostle Paul klam ngai ho tau Chris uba kishya tu khana puriskam apostle Paul klam ngai ho tau Chris uba shem layo ekalat la seban itho la ne ban kendo la ne ban tip re apostle Paul unget ha utau ba ulayo I first hand kuman shong no ne ngialap shapang jono ngialap shapang Jesus Christ uta uba kaktien ka jong ublay kaladep ban ya tho lupa ngi nget ro uta uba kaktin jong blek ladap banya thut lupa shumudur lada uneu jisu ulawan chani perthai ulalong breu ulayap badu klami pat kabamut bakajing yalap kajong ngajong pi kanum don nong rem namar ngin yalap uta ubayap ta kamla banlong ngin nget uta ubam pat mi pat ru kamla banlong henry kaba itanat hang ne galong
bakadon ka jing day ka ba jan ba bat kan ni ka long ka bo jong ka jing mi pat ka jong Chris ka jing mi pat ka jong Chris ka ai ngi ka thamai ya ka foundation ka validate ya ka khubor ka bangi ya lap bat ya ka jinget ka bangi don tongin siya puli artli record la sen ka ni ka lanong ning kong koren khat san ngi puli tang ka record ka ba khat way bat ka ba khat sao Pulih. Tah. Kada khat wei ong kumta te la manga nemaki. Kumta ngaya lap kumta ru pilangai. Khat sau. Henry la daya ukris om shimla pen mipat te kumta kata ka jingelap jongi ka long ka bale no ai bat ka jinget jong piru ka bale no ai. Klem da ka jing mi pat ka jong ukris na ka jingyap Apostle Paul ong baki ai barok ki bangile. Ha ka perthai Kristan ka long ka ba le no ai. Kadai na ka ni ka daw. Ba ka jingelap ba ka jinget ha uta ubala mi pat ka don jing mut shisha na kam dai ka jing le no ai ban ka long ka jing kermen ka long ka khubor jong ka jing job. U Jisu lawan sing perthai ban le yu lawan sing perthai ban siu spa iki pop jongi ban penlat yang ini ka jing te jing khom bat na ka jing kam kan ti ka jong setan ya ka jing em bat ikamen sem jongi u Paul sngo thu shai ya ka ta ka jing le bat u ne u ba u nget u dai u ta u jo u bangi nget u balong u Jisu Christ butrai Kumle shibun pastor te ka ka bangi i hang ni ka long ba Apostle Paul ungai ya Jesus Christ uta ubala wan shisha ubala yap ru bar ubala mi pat ru mde ya ka no ka khana ka ba super mi mula em ru hajing sha bon ki preo haba ki kwa ban kringi ka jingmut pakhat jono shapang jono teng karu kom tho teng ki ong la don ka we ka por ka we ka jaka kim ju mention kim ki penlong ya ki breu bakin perkhat ban wat yu to breu long ka jingmayan we to breu bakin wat re Apostle Paul hang ni haba ngipet hang ni ngi ru ba Apostle Paul ndai tang ba unget ya den re shumla buri na ki Kristan hapo koren ru bat uda airu iki sakhi buang pi kidan sibun ki sakhi ki ba phila ban keli na ne la phim ngai janga la ban keli namar kidan sibun ki per ki bayo i tengah ko ban keli pastor ne por ka tu por ka ba ki breu ki yo i yo Jesus Christ let's say kat nongot ya ka ba ka Bible ka mention ki kidan ki breu ki ba yo i ya ka jimi pa ka jong Jesus Christ nastanat ai kani nama balai habangi pulai ki Gospels ka umut Matthias Markus Lukas pat Yohanes don shibun ki ai bakito ginong tho jeng Gospels ki pensisha ya ka jing im but ya ka jing tre ka jong Jesus Christ Henry habangi pet hakan ni kalenong ha jing tho jong Apostle Paul u Apostle Paul ula ban nyau ki breu ki blayo i u kila ban don deki spa lana di hajar ka tangim tep Henry kat kumning kong korin kalenong bakhat san khot san hadu pra ngala shunyo hoit na lor kaniru le singilaan kentup segi wei pat reng la shunyo ba lakum no san spa tam san spa khalai na san spa khat saungut ki breu ki blayo iu Jesus Christ dalaki khamat la jong ki kabamut bagane kamla bandai syo ka khana puruskam u ban sha elam bakla san spa khatlai san spa khat saungut tong chu puli ni record but prabangai so mapuli play ka Bible jong pi pat tong ini persang banyo kan nungut ki ba piyo hang ni kita blai i Jesus Christ kat kum gajing pla ka jong Apostle Paul kan ni kalenong ton puli ka khat ka ba san ning ko koren khat san ka khat ka ba san pra but balayo i ya u da u ke pas hadin kata de khat arngut hadin kata layo i ya u da ki san spa tam ki para bangai shi sendon Kiba kambun na kita kibasa haduk mentah ndrei kiwe kilayo tiakno. Hadin kata layo i udo Jacob anda kumta deki apostol baro bat khadu kum uba kalor ulapau hangaru. Apostle Paul ong khadu dei mau blai i Chris. Nei namaru Chris lawan penpau u. Pinpai ya ketu ka khot ka pra ka ong ke pas ka umut u Petros nei rengkat bar ki khat ar ngut ki senran
Tol la ngi shim u Petros ulong shi benta jong gini khat arngut tongin shu ong bet khat arngut gisin ran hang ton dai nang ta pat la ong ba la yu i diki sanspa angut sanspa bat khat ar long sanspa khat ar nang ta la yu i da u Jacob la yu i da ki apostle baro la pi pai sha ki kam ki apostle pin shem ba unong tho jong kam ki apostle bo jong kan ma bagi don ko ba shispa ar pongot ki apostle ki bathamai na lo jong ni khat ar ngot to ngin me shem kata namar ha ka text la se kam ong bagi dai kita ndai kasu ong ba ki apostle barok ki lai kan ne gala ban kan thop ya ki apostle barok khat ar ngot bagi lai te sanspa but khat ar long sanspa khat ar u Jacob bulai u apostle Paul lai ngot sanspa khat sangot ki breu ki la yo yu jisu haga do bula mi pat na jingya na lor kata pindakan mau kitu ki kan thai ki bla let bat u Petros but Yohanes ban let lapi ya to gijing pen smaubi mo kato ka muslim musla bagi ban let pendap bagi kelamlaan pendap bagi sing pen kre ki lai let bat ki lai lap yu jisu bum don show apa ka hapo gijing tap Henry ka Mary Magdala kalayo ay kalat bani kendo padukan rat te kuman siya ang no kadon shibon ka saki sabot bau jisu lamipat kidon ki breu ha ka history lani ki breu ki bakam ba utaw lamipat teng don tang maruela ni arngot ki ba ong utaw lamipat rehang ni kani ka evidence kalong undeniable omla ban penrem ya ka ay bakini ki sanspa tam ki layu but day na kani ka daw apostle Paul utikna bat ula ban pentiknai gitu banget hu Kristu bau Jisu ulang ubasisha Jesus is for real bagajing mi pat kejong u kadai ka borba ka ban pen impat yangi bat ka ban pen yo pat sa sisin yang jing imam jukut Kublai shubon pastor tengah try habang ipet ya kena kejing ken kena kesan spa ngot kebangi i bakadai ka sakhi ka bomla sishaban chutap lani ban chubuk ri kadai ka sakhi ka bas kem sha bat skawai pat rungi i nakini kisan spa tam ki bala priang lani ki bala i kendo ru naga benta Jesus Christ pitrai kalong ka ba danda la dangin chu yap lani ngin chu kendo naga benta ka ka ba chu thau preskam de ngam tharai bangin chu le kum ta ngam tharai upol ri no pun stom yaki Kristan re menta ulang u ba yang scam banyalap pitrai kala tharai bandong ba unchu jeler lani unchu thau kata ba unchu yap naga benta kata la dai ban long ube bun le am tan dai ha nang tam de tang ma re kini ki babun wat kini ki para ka jong Jesus Christ la pe kumu Jacob re win ki para ka jong Jesus Christ ha ka early stage jong ka jingalap ka jong Jesus Christ ngi iba kini ki para kim de ki ba support kim de ki ba kersan de ki ba persang bat khanglat Jesus Christ re ha din ha ka ba khadong iba ki kelalong penban ki reshot jong ka balang ki nong elam jong ka balang ka ika pen iyang ni ba Jacob ba thoi ka city jong Jacob u klam ong ngade para jong Christ reng uang ngade u syakri jong Christ te ha bangi pe ikini ngi iba kini ki breu ki balayu i ki yap ru ki khendu ru ki kloi ban do ilaka jigem naga benta u Jesus Christ kani ka pen i baka ka baki yasham ka baki yu i ka long ka ba shisha bat ka ba scam ka sakhi ka ba scam pasalan ngan su join si line bat pi hai lada kini baro kim sngot ho bat kim it ho yu Jesus Christ na try kan long len oi ki bikin let banyalap ban kam bagi itu yuta u belawan sekini pertai ban penem na benta jungi kadai namar bagi lai don ke jinga dai ke bajan ka experience jong ki kalong irrefutable but kilanget bat kilayo i ya ke ke bagi nget hakamat jong ki ngi mentangi don ke benefit ban puli na kitu gilai i first hand Thank you so much Pastor Kublai Shibon habang ipet ya kan ya benta upol u ya ru sakawai pat ke benta ka ba u argue lane u wanra ya kajing kran pensyong nia habang ipet pangkan ka jing mi pat dai berupol
open sisal open scam ke jingmi pa ka jong Jesus Christ hanrei wanra aru da gawe ka argument baru ong lada Jesus Christ semna mi pat ngidon sibun ke jingdu nong lan ngin du sibun ki ke ngakwa ba pinya sam ne pastor ke ki ba pol han u highlight yakini ki jingdu lada u Christ semna mi pat ke ka bangi kum ki bangai ngin du Let's say pila banya pai sheneng konkuren kat san kerkot berkandai do kat kandai nginu me pule kan ni rengan syukdo kat to kan ni lada uji sukre sukla mi pan kabamot bagajing yalap jongi kalong leno ning konkuren kalanong kat san kot kat sao hagajo kadakot ru ong bagajing nget jongi kan long kabaleno useless kumjo ru lada uji su klami pat tarmot mangi we pi we ngin long kisah kilam ler kata kadek argument ke jong apostle Paul hagar khot bakat san ke jinget jongi rukan long kabayap ning konkuren kat san kat nyaw lalu uji su klami pat ma pi bat mangako kilok ki ba et jonga ngin yai long hakapop kamdon ke jing ma bat kamdon kata ke jing kermen hak jing mi pat no balai ngingin yai long hagi pop ke jongi ning konkuren kat san kat nyaw lada ujisu shem lam mi pat tan mot gitu kibayap kinom mi pat lanoru kata hanga kalong kejing tap jong lo ubadong rangi ngokmen bak ngiso tenat bu apostle Paul udi banglut yakini ki logical arguments dak boong baka bor jong jinglong kristan katamay jong jinget kristan kajing yalap jong u kristan kasyong hakan nongrem lengba kajing la jong iban pensisya bu jisu lami pat kumble shibon pastor bat habang ipet yakni ru ngangai scam bakum ki bangai ka ai bor yangi bangin pai la dengin yang persya ya kajingyap bangin siap ting kajingyap nama kajing kerman kadon te kumble shibon pastor ia ka ke ba pila pensko hang ne kapor ia ka ke ba pol ukren ia kita ki balada ngi priang ia ka jimi pa ka jong Jesus Christ ngindu but don shibon ki ia ki bangin du but nginem don hiru kata ka jing kerman rei habangi pe ia ka ne ka jing sha ka ba pol u yathu la ne u pensai ngiyok bor bat ka pen klan ia ka jinget bat ka pen klan ro yangi bangim dei ban siap ting ya ka jingyam tekani kawan ra yang is kawai pat kamat kaba kongsan ese ke jingkeli kani ke jingmi pat kabangi i kat kong ke bible kamne kaba kampat dan ke jingmi pat mentah ndai kan sade hakalawai kaban sawan te lada kade kalawai kaban sawan ke bajia lane ke jingjia jo kitu ki breu ki bayap haklimat kaba kilayap ke bajia ya ke jingim ke joki hato kilet sebeneng ne hato kilet sidujok ne hang no kilet ka jingkeli ka basngo tanan hakini gisngi ko kilok ki baet bat ki prabanget ki don shibon ki jinghikai ki bangilap lengba ki internet lengba ki nongelap ki ba per henry ka bible ka penshai ba ka jingyap ka dai ka jingyo thia hot kumba ngiyo i lang baga Bible kidon artli kijing mi pat kidon artli kijing yap ka bening kong kadai kijing yap ka ba ai jing kermen yang i ladang ngila pediang yu Jesus Christ ngila ban shigi bam jukut kijing yap ka ba ar kadai kijing penyak lat no yang i junom pat ublay bat tang kita ki beri ki bakentat jo ublay kinyo mat ya kata haga Bible hi kibreu ki bayap ka ong bakiyot hiya namte piladon em ki bahiyeng basem ki blaklat no ipa jongi laklat let's say ipa jongi pas Allen imaging pas Allen ki khon jonga arngut ki laklat ka Bible ka ong handing kong kis em kala nong ka baar ka khot bishipau ba u David ulayot hiya lembat ki pa jong u habulayap Ningkong kis em katway sau pulai ka ong rubo Solomon ulayot ya lembat kikpa temen. Ningkong kis em kat sau arpo ka ong ba u Jeroboam ulayot ya.
Ningkong kis kat sao lai puwe ka ong bo Rehoboam ulayo tia. Ningkong kis kat san pra ka ong ba u Abijam ulayo tia. Kis kamu Asa u Jehoshaphat u Uzziah u Jotham. Wat hagatesman ka batamay hagalanong ka bakatway jong ka gospel kat kamu Yohanes u Lazarus habuyap u Jisu ong bulayo tia. Tekat kum ke Bible, kibayap kimlet shano-shanoru, kibayap kimlet shabaneng, na kimlet shadujok, na kidon hagajing tep kiyotia. Namar hagajing wan, kaba arse nu Chris, hagajing sawa u angel rangba. Kat bu angel rangba on put ya keturoy. Kini baro kibiyotia hu Chris, kinsa ya mipat banyak kenduk pat u hagilo. Kibaneng kata kadai kajing kermen, kabangidon, kabangisyam, lengba ke Bible. Tak daw pra banget ngakwa ban kentu yang ngiway piway. Bangin yet banyak ya kaktiin ke jong ublay. Namar ha kaktiin ke jong ublay kidon ki jubab ya kijing keli ki balay pujat rukam ki bakibril ki laban keli. Kublay syuban pastor ya ka jing pensyai ke jong pi ka ngamat. Kaba ai shibun ke jing syai kat kaktiin ke jong ublay kabayarap ingi bangin sutu ya ka jing long bani ya kan ka jing jia ya kini ki bayap anda bakila khlap no mo te ngidon ka jing kermen bakin sami pat kum baktian ka jong blay kum Chris ula mi pat but nagan ka jing pule ka ba khndiat ngi poi mentang kwa ban syem pat ya ka expression ka jong apostol Paul ka ba punan kam ya ke bang ngila ban syem nang koren ka long ka ba khatsan ka khot ka ba arpho arpulai ngan pule ong henry mentayo Chris lapan mi pat na ki bayap balmula jialong usok nang kongkeng na kita ki balayo tiak no kumbai pasoi lawan I mention mentan namar kumba da ubreu la jia ka jingyap kumta da ubreu ru ka jia ka jing penmipat ye ki bayap namar kumba u adam ba kumba hau adam baro ki layap no kumta ru hau Chris on penim ya baro hendai uwei pe uwei na ka ha ka jing renti la ka jong usok nang kong long Chris hadien kata kita kijong Chris hakata ka jingwan pau kejong kan ka jingwan pau lan ka jingwan asien kejong Jesus Christ ka cingkeli ka bang ko wan ra ne kan ka por kolong ba balai balakhat yu Chris usok nang kong Ka jingkeli bas ngutanat ma Pastor Allen. Bonsen haba ngi thong jing thong usok bening kong uday tu usok ubami shwa bkiwe ki sok kin bi. Ndai? U Apostle Paul ula pen yanujor yu Chris bat usok ning kong namar kini kidaw lightly. Kabening kong day u Jisu ubening kong do ublawan siya kini kepertay ubam syemla lepop. Bat haba ulayap ban sius pa yangi ki jat benreu jong ani kepertai. Ula wanra ya kepertai sa sisen pat sya ke jing sansyar ke jong ublay. Rulership of God. Namar ha ka klip mat bu Adam ula bam yu tu so. Ula IT no ya ke ni kepertai sya ke jing sansyar jong usaitan nan utub la pen syoyu. Today nakani ka daw ukris ulong ubaning kong ublale kata. Kabaar. Da ka jingyap ka jong u Jisu Chris. U Jisu ulalong ka temay pat jong ka jing sius pa ka jing penim ba ka jing bat ka jing im bam jukut jong uway puway u Kristan lane ubreu lane ka breu banget u Chris. Kadaw ka balay. Hadian ka jing hap no jong ubreu siya ka pop. Uway puway breu bawan siya kanig pertay. Uway puway breu balawan siya kanig pertay. Syem lala ban surrender lane ban submit lane ban penhapo ilade siya ka mon ka jong ublay. Uday u Chris ubening kong tam ublala ban penhapo ilade siya ka mon ka jong ublay. Nama datang haba u penhapo hakamon ka jong ublay bu ula banyo ya ka jing job bat ya ka jing job halor ka pop.
Ngan supuli kaneka line haneka on by submitting to the will of God, he was the first to take the form of man and to submit one's life to the will of God alone. Pikan mau kat kum ke gospel ke jong Lukas. U Jisu kat buladon hu tulung, u ya dwai ya sait bad u blai. Kasnam kalajau jerup nakamet ke jong u namar balai ulai excited but uong lada mela shim no ekani ke kuri nanga ngai uong kamon jonga ngai kamon ke jong me namar ba u Jisu ulapen I da ka ba pen hapo ha kamon ke jong blai ula ban job ya ka pop but ula ban sius pa na benta jong ikinong pop dai na ka daw u apostle Paul uong ba u Jisu long uso ubaningkong uday ma ubaningkong tam ublale iki aka baro nagbenta jong pipa jong abalay na marbu it tap man sim u it da ka jing it ka bakan jablay pat kwa ba wairu lane ka wairu bakan ja no mat bakan yap ka jing yap jong ka jing penyaklat junom nublay day na ka daw ngiyo ibiang habang iwan siya kabenta ka ba ngekran naduk meneh kadai kabor jong ka jing bipat ka ba pen I yang I ya ta jing sisha Kublai syukun pastor ni ihang ni ya kan ni ka kamat ka lawan rak ka pastrat ba ka jing pendem hapo jong blai ka jing pendem ka jing penret ka jing ka ba penla ya ba unlong unba ya kata ka jing kenya ban pelat im miki breu baro habang ipet ya kan ru sakawi ka bental sengan syuat ma pastor balada ngamangi iya kata seman ka barem sibon ki wai pat ki balami pat nda ka jing sya kalong balada Chris mi pat kitu ru kinamla ban mi pat sakajing imbam jukot namar dan mano bala ban poi sakata kajing imbam jukot lada Chris mi pat kata kada sya lain no stang gitu ki langut ki bangi ngitip bagi alat sebenang dai Enoch Moses badu Elijah kita ki exception langi keren pat ya ke universal application ang ni yuway Kristen sakawi ru kapas ngotna pasta sakawi ru kamat ma kwa ban syia syem ngakwa ban syuk Kristen nang ne kapor habang ipet ikini kinong rap haba kirap kinong rap ki yo khat yu sok nang kong kitu kajing I jong ki kini sok nang kong ka I man sim ju syuk ba kinang don sibun ski wai pat bakin on kami kajing community ka jong ki te kane ka pen I hangi ba kane kajing mi pa jong Jesus Christ ka long kum ka ai kajing pen slur lan ka ai man sim ka ai ka guarantee ba kita ki banget ki ba sius pa ken sami pat namar ba Jesus Christ ulami pat kumta kita ki bang ngat Jesus Christ kenya mi pat syuk ni ba apostle Paul ha ka by day but kane ka mat sepang kajing mi pa jong Jesus Christ apostle Paul wanra sibun ki rukam pensungtu ki lat pensungtu ki illustration ki ba peran kam mo ngahabangi pet yang ni apostle Paul penierengkat anu penyesriam ya ki sembai ya ki ba latung bat ki sembai ki ba seso ngaku abangnya pulih na por nyakan ni ka city nong konkuren khatsan live phun riu do sau phun riu kong kum ni lesen pulih live phun riu do live pra ubabi ya kata ya ka ba mehi mebet on penlong im ya ka lemda ka yap no ken bat ya kata ka ba mebet ru membet ken ya kata ka met ka ban salong hendrei tang usembahi ka jong ukeu nyuma ni ka jong uwei pat usembai hendrei ublei ai ka met kat kum ba usngo bahi bat uwei pa uwei usembai yala ka jong ka met dehang ning ba yakini ki sembai laju thung haka khando but kini ki sembai let's say kimya kinamne sa akum to habala bet iki habala thung kinamne sa kadon ka jingjia ka bajia ki te ka ka bangi lan ka jikai ka ba ngi na kan ni ka jing penisrim ka jong Paul syapang kini ki sembai habo ya kran syapang ka jingyap ba ka jing ipan blashbon pas Alan na try pi na pateng kipra banget jongi lan kinong pet jongi kiba tip kandiat lan ki baju rap haba pitong yu sembai bon sen tu sembai hab nyap kanang mun la ban spe bat ban mi do jing thong batmai nei kum juru apostle Paul hang neu ong ba ka jing mi pat
kejong uji sukres kepentikna ya kejinget jonga bat jong pi namar bayu new sambai ubalabet unsa mi spe unsa he unsa san unsa piar bat unsa met yigiso kibabaha hagani kejing tho kejong apostle Paul hani ka ong ba ublay uai hagamet kat kum ba usngob hahi bat huway puway usumbai ya kajong kamet don kam yu sumbai bunyap kanang baki beriu kinla ban kelalong ujing thung ubaim ujisu ulale kata ulabet yu sumbai daga jing im jong ulayap kanam mangi baro ngin im kata kadai ke apostle Paul upan pau ba kajing mi pat jong Chris kadon ya kabor ban pentamai pat yang amen ngin ya pet kado ngatrai ngin ya pet kado ningkong koren kat san kadakot kebasan po let's say san po way hado san punyau ningkong koren kat san po way do san punyau kumno kibayap on sepen mi pat yaki lara pipule ningkong koren kat san po way do san punyau pastor pila pule keloi gitu kat bangi conclude keneka jinge puli jangi Tulis pun tu. Hakmi ngai tu ya happy ya kajing mayan. Ngenam yo tiak baro andre on penkela yangi baro sendon. Hakabasi klubmat kan hakaturoi ke bakhadu. Nama katuroi kan sawa on dokumtai ki bayap on penmi pat ki bampuot bat yangi on penkela. Nama kadai dalilai ya kani ke bapuot ban pong ya ke bampuot bat ya kani ke bayap ban pong ya ke bamyap. Te onda kani ke bapuot kan pong ya ke bampuot bat kani ke bayap kan pong ya ke bamyap. Ando kumta on pendap khot ya kata kajing ong ya kabala tho ya kajing yap langut no khot ha kajing job a kajing yap hang no kajing job thiao jong pha a kajing yap hang no ka sni jong pha te ka sni jo kajing yap kalong ka pop bat ka bor ka pop kalong ka hukum rei kajingo yo blai uba ai hangi ya kan ni kajing job thiao do Chris ubo tra jongi Kulesh bon pas Allen prabanget ngi barok ngi don ya gamet kabapot ka degenerate naduk kapor kabagila hap sya kapop kata kadai kajing mi na kapop mereka baitanat hang ne kalong bu apostle Paul uban bat upen kut ya kan upen kut nia ya kan ka subject syapang kajing mi pat jong Chris uong ba kani kajing mi pat ka jong Chris kan penla ru ya uway puway ubreu kumapi mga bagan ya mi pat namar balay yangi on pentamai ya kamet kabaput jongi on penkala sya kamet kabamput prabanget ngiu i lengba gitu khot bakat day tang lengba kajing yap bat kajing mi pat kajong Jesus Christ bangi baro ngila banyo ya kabor halor kajing yap ya mentahi i kumbaga jingyap kadon bor halor uway puway breu ba imagani ka pertai rai ha kabak hadu kajingkeli kuma apostle Paul bo hang ni o kajingyap hae kasni jongpa kajing mi pat lengba uji sukres kajing mi pat kawawan na ublay kalong kabor nakani kadaw baka jingyap kabelate kabela kom ya way breu ublawan siya kanina kapatay. Haka way kasngi kanom la siya banlay na balay kajing imbam jukot kan sa te kan sa kom ya way ubreu bangay yu Chris. Hato pikwa banlong shibanta bat kita kikanuhon kibanyo mat ya kajing mipat pas alan nga kwa. Ngikwa kum kibangay ngikwa ya kaban long shibanta na katakan hon jong ketika berasius pa kiban up kami banong une uta utrai ubangil up kami lenti laslam te khuble shibon pastor ya kajing yarap kajong pi ban sotu halor kimat kiba kham jeliu le se kajing tho kajong Paul ya kabangia pule manta sapang kajing mi pat kajong Chris but Blay pastor
bat kat bangi ya poi mentas ke benta ka bakhat do try ang insya pai kandiat bangi ni kan mau baka bor jong ka jingmi pat jong ka jong ujis kres kare ka bor ke balong ka nongrem ke baskem jong ki bangai baro namar ka pen shisha ka pen scam baka gospel kare ka shisha nang tangi iru ba ka jingmi pat ka jong ujis kres kawan ra ya ka jingmut ba jeleu jong ka jingelap ka jongi jong ka jinget ka bangi don bat ka air ka jing sos scam yang i bakata ka jingyap ka jong Jesus Christ ka ba ka jingyap jong ka Jesus pa ka trekam ka long effective namar Jesus Christ umipan nang taru ka airu ingi ka jing sos kem bangiru in sami pan kontup ikiba iya kiba thon kibala ya no haswa jongi kinsa mi pan bat ka airu hangi ka jing sos kem ba ka jingyap kam de ka bakut mo ka jingyap kam de ka bakut bat anda habangila yo ma ka jing iya ka jing mi pan hangta kan kalong ka jing em ka babom jukut te kan ni kam de tang kum ka jihikai ka doctrine ne ka kanja theological ka jingai ka bangi superiang de ka de kan nongrem ka bas kham kum ki bangai ka fundamental belief ya ke jingai u Kristan ka nongrem jong ka jing kerman ka jongi khublai siwan pastor te namar bo jis Krislayap ka jingalap ka jongi kamlong ka balen ka jingai ka jongi kamlong ka balen ya ki pop ki bangingi flash on map namar kadang kajing scam halor kata teka ka bangila banle kalong bang ngidei bandon kajing songo ya kajing ke babam jukut ka jong blai ya kajing temu ka babam jukut ka jong ya ka ba temu na ka benta kajing bah na ka benta kajing kajing bah na ka benta jongi wepi we de ai ba kajing ka jongi ai ba kajing ngai ka jongi kan yalam mingi bangin long kita ki Kristan ki ba up khmi ki ba ya chkhma ta kajing up khmi ya ka sngi ka bo Jesus Christ unsawan ban shimti ban kersiu thia ya kita ke balayo thia no balada kumbo pol wang mangi ki barang em lalu Jesus Christ wan ka pateng benreu ka bangi em ngin sayo i markhmat on penkelador yangi bat ngin sa ya long haka dor ka jong blai bat haka ba on sa rong yangi haka suin beneng bangin syam bat lo konrat jongi tingi semua kemen sibut na ka benta kan kalat haka bangi yo wan pule ya kan ka mat ka bas kontenat tingi ai khublai ru ipi baro ki bala yaisha ki bala ya pule lang ne to blai nang ya kerkhu ipi ru haka jing shakri haka jing long ka bakan jaman si mat khamtam haka jing ngai ka jong pi yaw try kan rat jongi te ngangit scam bakal long ka jing kerkhu ngi wipi wei tingi penwai no na ka por ka jing duai mat ka kerpat i pastor Ronald Andrew Walang ba in ai ya ka jing duai penwai na ka por shwa bangan duai na shukwa ban ong tangan ni ka we pra bangai long ki bala pen kra lada ngihap ban yo thia ngin yo thia da ka jing kemen namar ka don ka jing kermen batong ini ap khmi lenti ya kata ka jing pemi pat ka jong u Jesus Christ lada ngidang im hadu ata ka sngi ka jing wan arsin jong u dong ini ai im ya ka jing im ka bala pen kra wat ladangi long kum taru namar ublai ukwa ya phi bat nga bangini kendo bat banya don bat u junam la junam tenya dwai ko pau blai jingi ubah beneng mi ai ngo shikat dai na ka banta kan ni ka sngi ya kan ni ka por ka pamla ai ngi bangini play ya kan ni ka lenong ka bajeliu ya ka bo apostle Paul ulat ho ban pensyai habaro kiba puli ka ktin ka jong ublai bakadon ka jing shisha ha ka jing mi pat ka jong Chris kadon ka bor ha ka jing mi pat ka jong u ka jing mi pat ka long ka thamai jong ka gospel ba ka jing nget jong way puwe Kristan try jisubet pen kre yangi yarap yangi ru bangin ya hasanda jong me knang ba on naman wan ha ki lo ki beneng ngin yo sngow ya ki kentin ki bajam ki kentin ki bashai ki ba ong wan Shanga. Try jisubet ngadwai man map yagi pop kiran kang jungi. Ngadwai man kerku ya baro kibla ya shimbentalang bat ngi lembaga ni ka kelas. Yo ki don ki briu ki ba don yagi jing men sngob ha tre rengkat bat ki. Kram kin la ko try jisubet ban ben shet ila ka jong ka jing nget bat ka jing shanya baro hameu blay. Kerku yangi ko try kat bangyai beteng ya gajing em Kristan tat haduk kata gasngi haga menwan shaw yangi wai pi wai haga tengu Jisu ni pan kini baro amen